na kaliang kaseng kongres hapok kajingalam uba Vincent Pala menta kasngi haba ai jingkren ula pensyai halor ka UCC ula ong balatho da ka shiti sya ka sorkar pedeng banpej banyak halor ka jinglong jingman ka riti dustur jong ka jela Meghalaya ha ka jinghiar pateng katkum ka riti dustur hapok ka jingyadei bat ka hok long trai man trai ka dustur hapok ka jela ula benrap ru ba ka sorkar pedeng ka kwa ban penlong ya ka ri ka wei ka ktin ka wei ka niam habaro ka wei ka ri halor kane uba Vincent ula ong ba ka bomla banlong ka wei ka ktin ka wei ka dustur bat ka wei ka niam habaro ka wei ka ri pa kumpul kalau mentah ke BJP ka beli very cleverly ki hado mentah ka draft lupa di ka draft di chania ka Uttarakhand government ban draft ya ka bill haka jo ka porpat dilapan ke views yang millions ki brew na through the law commission nga personally hinga la thought ka law commission na frame la ai kita tu kan ki press kum jo ni trend ba ki balang ka per kum ka sinod la thought ka law commission nalian ka bakal balang ka click nalian ka association ki per la thought ka law commissions ila ai ka views ka law commission but habito ko poro ngaro ngala thought to prime minister direct but exempt ya kan ka state jani kan kan dan ko ka 600 la UCC maka ka code jono ngin board u muslim u hindu u kristan te ni ka code ham tam ku maka ba ya tho kaya tho akor kam jono ka kam hindu ne kam kristan ne ka kam jong ki muslim ne ka code ni ka hiar pating kahiyar penting kamu kau kami kasih kahiyar penting baru-baru ikut kadok mah hakikat kat ba ki Hindu kat kahiyar penting ada kun nongkong tengi kot kot jo Hindu ne kot jo kasih ni ki tribal baru-baru ni don kacang culture kacang practice kacang system kat ba kiwei ki don kacang system so kedan ki penting ki banyak perkat ba deh kamtam kalian ka songka songman beriti dustur bat hakam kahiyar penting ini kiba perkat ba tengah iba BJP ukwa ba kawai kari kawai kaniam kawai kaktin bat kumta terter dengan sah India we always agree to disagree in India ni berbol ni flourish nama ba of a diversity ni seotenat ban ya discuss ni seotenat hujuk uporo ban seotu ekiwai so India is being great because of diversity it's not because of uniformity. One thing is that the BJP is trying to convince, is trying to bulldoze, is trying to impose on others through its culture. That will not be possible. India will live, India will unite, India will be strong only through diversity, not through uniformity. Thank you.